Haleluya. Haleluya. Nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por ïa ka ban shakri ban mane ïa U Trai lyngba ka jingïaroh ka jingmane bad kumjuh ruh da ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ngin rwai kawei ka jingrwai kaba pynkhraw ïa ka pyrthei ka jong U Trai ha kane ka por. I lift my voice, sing of your goodness. I lift my voice, sing of your love. I lift my voice, sing hallelujah. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. I lift my voice, sing of your goodness. I lift my voice, sing of your love. I lift my voice, sing hallelujah. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. I lift my hands because I'm forgiven. I lift my hands because I'm set free. I lift my hands, a silent surrender. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. We give you the highest praise. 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 Jesus, our Savior, you are worthy of it all. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. I lift my hands to look to your coming. I lift my eyes, I know you return. You will reign in glory forever. You will reign in glory forever. Jesus, our Savior, you are worthy of it all. jong me ko Trai. Ïa ka ban sngap ïa me ko Trai. Ïa ka ban ïaroh, ïa ka ban khraw, ïa ka ban mane, ban lem ka jong me ko Trai. Ha kane ka por ko Trai Jisu, ngi sngew ïa me ko Trai. Ka long ryngkat bad ngi ko Trai. Ai ba ngin mad ïa ki program ne kiba thymmai na me ko Trai. Ha ka jingim ka jong ngi, ban ryngkat ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Sha me long ka burom ka jingïaroh baroh ko Trai. Kaba khlieh long me long ko Trai Jisu. Em Jisu Khrist u Khlem Kpa. Amen, amen, amen. Sa shisien pat nga ai ka burom sha U Blei ha kane ka sngi ba nga ïoh ïa kane ka lad ïa ka ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor. Bad nga ai khublei ïa i Victor bad Charisma ba pynbiang ïa kane ka jingpynsawa. Bad nga ai khublei ïa phi ruh kiba ïohsngew bad ki ban sa ïohsngew ïa ka sur jong kane ka jingpynsawa. Bad nga da ngeit skhem ba kan long ka jingkyrkhu, kaba pynthymmai bad pynkhlaiñ bad pynkhie im ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi haba ngi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kaba ngin ïa pule mynta ka dei na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba nyngkong shuwa ngin ïa pule, ka ong kumne. Naba kumta ma ngi ruh haba la ker tawiar ngi da u ong ki sakhi katne katne, to ngin bret noh ïa ka jingpynwit baroh bad ïa kata ka pop kaba shet snoh ha ngi, bad to ngin ïaphet da ka jingshah ïa ka jingïaphet thong ïa kaba la buh ha khmat jong ngi. Kane ka sentence kaba nyngkong jong kane ka dkhot kaba nyngkong ka ong, naba kumta ma ngi ruh haba la ker tawiar da u ong ki sakhi katne katne. Kane ka ktien naba kumta ka don ka jingïasoh lang bad ka lynnong ba 11 ka shithi sha ki Hebru, kaba kren shaphang ki riewkhuid jong ka Testament kaba rim, ïa kiba u Mynsiem jong U Blei u sakhi shaphang ka jinglong jingim jingngeit bad ki jingleh bad ki kambah kiba jia ha ka jingim ka jong ki. Hangto ngi ïohi u Abraham, u Enok, Elijah, Moses, u Daniel, bad kiwei kiwei ruh kiba long ki riewkhuid jong ka Testament kaba rim. Ha kane ka por ngan ym kren lut ïa kine namar ba kan slem, nga kwah ban kren tang shaphang ka jingngeit jong ki kmie ki kpa jong u Moses. Da ka jingngeit ïa u Moses haba la kha ïa u, la buhrieh da ki kmie ki kpa jong u lai bnai, naba ki la ïohi ba u long khunlung babha lymphuiñ, bad kim shym la sheptieng ïa ka hukum ka jong u syiem. Ka hukum ka jong u syiem ka long ban pynïap noh ïa ki khunlung baroh ba ïoh na kita yn mih kita ki nongsynshar ki ban knieh noh ïa ka khet jong u syiem Pharaoh. Te dei na kata ka hukum ka jong u syiem ka long ban pynïap ïa ki khunlung. Hynrei kine ki kmie ki kpa kim shym la sheptieng ïa ka hukum jong u syiem uba don ki shipai kiba don bor. Nga ngeit ba kane ka dei ka jingngeit kaba wan na U Blei. Bad balei U Blei u ai ïa kane ka jingngeit ha ki kmie ki kpa jong u Moses? Ka daw ka long namar ba U Blei u don ka plan ïa u Moses ïa ka ban ri pynim ïa u na ka bynta ka plan ka jong U Blei kaba khraw eh. Bad kata ba un long uta u nongïalam ïa ka ban pyllait im ïa ki khun Israel na Egypt, bad ïa ka ban ïalam ïa ki sha kata ka ri Kanaan, ka ri jingkular. Hangne ngi lah ban sngewthuh shai kdar khlem don jingartatien ei ei ruh em ba ka jingngeit ha ki kmie kpa jong u Moses ka wan na U Blei. Bad ka plan ïa ka jingim jong u Moses ruh ka wan na U Blei. Te dei na kata ka daw U Blei u ai ïa kane ka jingngeit ha ki kmie ki kpa jong u Moses, khnang ïa ka ban pyndep ïa kata ka plan ka jong U Blei kaba U Blei u la thmu ïa ka jingim jong u Moses naduh bymjukut. Te Te dei na kane ka daw ka jingngeit ka wan na U Blei, bad ka plan ïa ka jingim ka jong u Moses ruh ka wan na U Blei. Dei na kane ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, kiei kiei baroh ki long na u, da u bad sha u, ong ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi donkam, haba ngi sngewthuh ïa kane, ka dei beit ïa kaba ngim shu ainguh ïa U Blei. Ngim don hok ei ruh ban sngewsarong, ban ong ka jingngeit jong nga, lane ka jinglah ka jong nga, namar ba ka wan na U Blei. Ka dei ngi ba ngin shu ainguh ïa U Blei. Bad lada ngi sngewthuh ïa kane, U Blei u leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim jong ki briew ki jong u. Kata ka long kaba nga kwah ban ong shaphang ka jingngeit jong ki kmie ki kpa ki jong u Moses. Ngan ym kren slem ïa kane, mynta ngan poi beit sha kane ka sentence kaba bud. Naba kumta ma ngi ruh haba la ker tawiar ïa ngi da u oh ki sakhi katne katne, to ngin bret noh ïa ka jingpynwit baroh. Ba la ker tawiar da ki oh ki sakhi katne katne, ki dei kita, kumba nga la ong mynne, ki riewkhuid, ïa kiba u Mynsiem jong U Blei u ïeng sakhi ïa ka jingngeit, ïa ka jingleh, ïa ka jingim jong ki ha ka Testament kaba ring. Te dei na kata ka daw ba u Mynsiem jong U Blei u ïeng sakhi ïa ka jingngeit jong ki riewkhuid jong ka Testament kaba ring. Kane ka dei ban wanrah ïa kata ka jingpynsat mynsiem lane ka jingpynshlur kaba khraw. Ba lada u Mynsiem Bakhuid u ïeng sakhi ïa ka jingngeit jong kine ki riewkhuid jong ka Testament kaba ring, to tip ruh ba wat la ka jingngeit ka wan na U Blei bad ka plan ka wan na U Blei, hynrei ka pynshlur ïa ngi ïa kaba ngin ngeit. Namar ba u Mynsiem jong U Blei ruh un ïeng sakhi ïa kata ka jingngeit kaba don ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Ngim tip ei shuh shaphang ki kmie ki kpa jong u Moses, hynrei wat la katta ruh u Mynsiem Bakhuid u ïeng sakhi ïa ka jingngeit kaba don ha ki kmie ki kpa jong u Moses. Te katno ka long kaba kordor ba kat u Mynsiem jong U Blei un ïeng sakhi ïa ka jingngeit kaba don ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Ngi lah ban sngewthuh shaphang kane dei haba ngi pule ïa ka kitab ba ar Chronicle, ka kitab ba ar Chronicle ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 9. Hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki khmat ki jong U Blei ki ïa kylleng ka pyrthei ïa kaban pynkhlaiñ ïa lade lyngba kata ka dohnud jong uta u briew ba jngai. Ka dohnud jong uta u briew, ka dohnud jong kata ka briew kaba jngai, kaba shaniah ha U Blei. U Mynsiem jong U Blei u ïa kylleng ka pyrthei. Wat kino kiba don kata ka jingngeit, kino kita ki briew kiba U Blei u la ai ka jingngeit ha ki, bad lyngba kata ka jingngeit jong ki, u Mynsiem jong U Blei u pynkhlaiñ ïa kita ki briew ba kin leh ïa kata kaba kim lah ban leh, ba ki lah ban ngeit ïa kata kaba kim lah ban ngeit mynshuwa, ba ki lah ban leh ïa kata kaba kim lah ban leh mynshuwa, ba ki lah ban im ïa kata kaba kim pat ju lah ban im mynshuwa. Dei haba u Mynsiem jong U Blei u ïohi ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong nga bad jong phi, wat la kata ka jingngeit ka wan na U Blei. Bad ka nuksa ka long ba ngi ïohi lyngba ka jingngeit kaba don ha u Shadrak, Meshak bad Abednego, U Blei u la pynkhlaiñ. U Blei u pynkhlaiñ ïa u Shadrak, Meshak, Abednego ba kin nud ïa ka ban phai la ka jingim ban ïaid lyngba kata ka lawarding. Bad U Blei u la leh katkam ba kat haduh ba u khun u briew u la don ryngkat ïa ka ban leh kam ba ban pyllait im ïa u Shadrak, Meshak, Abednego na ka lawei dieng. Balei ka lah ban long kumta? Namar ba U Blei u ai ka jingngeit ha kine ki samla laingut. Bad namar ba u Mynsiem jong U Blei u ïeng sakhi ïa kata ka jingngeit kaba don ha ki, u pynshet bor ïa ki, u pynlah ïa ki ba kin leh, ba kin ngeit, ba kin aiti ïa la ka jingim bad ban leit sha kata ka lawei dieng. Bad U Blei u la pynpaw ïa kata ka bor ba jong u haduh ba ka dieng kam shym la ing ïa u Shadrak, Meshak, Abednego. Te dei na kata ka daw kaei kaba donkam ka long ba ngi shu hap ïa ka ban pynbeit ïa la ka jong ka dohnud. Ngi hap ïa ka ban pule ïa ka Baibl. Ngi hap ban ong, Trai, kaei ka plan ka jong me ïa ka jingim ka jong nga? Trai, kano kano kaba dei katkum ka plan ka jong me ha ka jingim jong nga, nga tip ba men ai ïa kata ka jingngeit bad ba men pynkhlaiñ ïa nga lyngba kata ka jingngeit kaba me ai ha nga. Te kane ka long kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa peit shuh shuh na kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba ngin ïa pule. Bad hangne la ong, to ngin ïa bret noh ïa ka jingpynwit baroh. Phi, kaei kaba pynwit ïa ka jingngeit? Kaei kaei kaba pynwit ïa ka jingngeit ka jong ngi? Ki don shibun kiei kiei kiba pynwit ïa ka jingngeit jong ngi. Namar kiba distract noh lane kiba khring noh ïa ngi sha ka diang, sha ka mon, shadien, ba ngim focus ha U Blei bad ha ka ktien ka jong U Blei bad ha ka sur ka jong U Blei kaba U Blei u kren ha ngi. Te kata barabor ka dei kaba pynwit ïa ka jingngeit. Bad nangta pat ngin ïohi shuh shuh hangne, bad ïa kata ka pop kaba shet snoh ha ngi, ka nongshun jong ka jingngeit barabor ka dei ka pop. Haba u Adam um pat leh pop, la ai u ïa kata ka jingngeit ba un synshar, bad un synshar halor jong kiei kiei baroh. Kata dei ha ka por kaba um pat leh pop. Hynrei ha ka khyllipmat kaba u Adam u leh pop, kata ka pop ka la pynïakhlad noh ïa u na U Blei. Bad ka mynsiem jong u ruh ka ïap, ka jingngeit ruh ka ïap. Ka ktien U Blei ka ong, u bahok jong nga un im da ka jingngeit. Hynrei ka mynsiem u Adam ruh ka ïap, ka jingngeit ruh ka ïap. Ka jingsyllok bad U Blei ruh ka ïap. Bad kata ka pop ka la pynïakhlad noh ïa u na ka jingïeit ka jong U Blei. Bad haba ka jingïeit ka jong U Blei kam don shuh, ka jingngeit ruh ka ïap noh. Ka mynsiem ruh ka ïap noh. Ngin sa ïa peit shibit na ka ktien ka jong U Blei shaphang kane. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat shah ba ka pop kan snoh ha phi, namar ba ka pop ka dei ka nongshun jong ka jingngeit. Kumba long u Adam, ki briew lada u snoh u seng uba don bih ha ka met jong ki, ki sheptieng. Hynrei ka jinglong briew jong ngi ka long ba ngim ju sheptieng ïa ka pop. Teng teng ki don ki briew kiba enjoy ïa ka pop, enjoy ïa ka jingkwah bra ïa ka doh, peit ïa kiei kiei bym dei ban peit ha ka internet, pynbujai ïa la ki jong ki jingmut jingpyrkhat. Hynrei kito baroh ki long tang ki pui pui, kim lah ban pynkdang ïa ka kpoh lane kim lah ban pynkdang ïa ka kpoh, kim lah ban tei ïa ka jingim. Hynrei pynban ki long ki nongshun jong ka jingngeit. Kiei kiei kiba ïohi, kiei kiei ki jingkwah bra jong ka doh, jingkwah bra jong ki khmat, ki long ki nongshun jong ka jingngeit. Sha Ri War ki shet don kine, u jing utu ba ki ong u ñiang juri. Une u Ñiang Julie u dei uba ka bor jong u ka long 50 shah ei ïa u thliew. Te ngam tip kiwei pat ki shnong ki ong kumno ïa u Ñiang Julie, u shait don ha rud jong ki wah, ha ki wah shnong kiba rit. Lada une u Ñiang Julie u dait, u kdied ïa ka snam haduh ba ym ju lah shuh ban phut ïa u. Phin phut sa mano mano ruh ym lah shuh. U dei uba ktuid bha. Phin phut ruh ym lah, u ktuid bha. Hynrei u dei uba khlaiñ pat de ban kdied ïa ka snam. Bad ka bor jong u ka long kumba 50 shah ei ïa u thliew. Haba uta u dait, lada jngai ka hospital, u briew u lah ïa ka ban bleed lane ban mih snam haduh ba u briew un da ïap. Ka pop ruh ka long kumta. Ngim dei ban ïalehkai ïa ka pop. Lada ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat, lane lada la pun ha ka dohnud, ngim dei ban ïalehkai ïa ka pop. Ka pop la ka lah ban long ka jingkhang ba ngim lah shuh ban map ïano ïano. Ka lah ban long ka jingsarong. Ka lah ban long ka pop jong ka jingibeiñ ïa kiwei, lane ka pop jong ka jingkwah brai, lane kaba pun ïa kiei kiei kiba sniew. Plan ïa kiei kiei kiba sniew ha ka jingmut pyrkhat ha ka dohnud. Kita ki pop ki long ki nongshun ïa ka jingim ka jong ngi. Lane ka jinglamler, lane kino kino ki jingmut jingpyrkhat kiba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Kita ki dei ba pynïap ïa ka mynsiem ka jong ngi. Kum u Adam ruh namar ba u ai jaka ïa ka jinglamler ka jong u Soitan, u la ngeit ïa kata, te kumta ka mynsiem jong u ka la ïap. Ka lah ban dei kano kano ka jinghikai ba bakla, lane kano kano ka jinglamler, ka don kajuh ka bor ban pynïap noh ïa ka mynsiem. Te hangne ngi ïohi ba ka nongshun jong ka jingngeit ka dei ka pop. Ka nongshun jong ka jingngeit ka dei ka pop. Bad hangne la ong, to ngin ïaphet da ka jingïashah ïa ka jingïaphet thong. To ngin ïaphet da ka jingïashah ïa ka jingïaphet thong. Kane ka jingshah ka dei kaba mih na u soh jong u mynsiem. Ha ka Testament Bathymmai ngi sngewthuh bha shaphang u soh jong u mynsiem. Une u soh jong u mynsiem u mih dei na ka jingïeit ba kynja Blei. Na ka jingïeit jong u Jisu ba la ïap ha ka diengphna. Kino kino kiba la pdiang ïa ka jingïeit jong u Jisu ba la ïap ha ka diengphna, ki don ïa une u soh jong u mynsiem ba long ka jingïashah. Bad na kata ka daw, dei tang kita ki briew kiba don ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ka dohnud jong ki, ki don ruh ïa kata ka jingshah ba kin ïaphet ïa kata ka jingphet thong da ka jingïashah. Hangne la ong, ïa kaba la buh ha khmat jong ngi. Hangne ka mut, kumno ngin ïaphet ïa kata ka jingphet thong ïa kaba la buh ha khmat jong ngi? Ngi hap ban peit shakhmat. Ngi hap ban focus da kaba ngi peit sha U Jisu. Ym dei ban peit sha kadiang, ym dei ban peit sha kamon, ym dei ban peit shadien. Ngi hap ban peit shakhmat, ngi hap ban peit sha U Jisu. Kata ka long kumno ba ngin lah ïa ka ban pyndep ïa kata ka jingïaphet thong da ka jingïashah. La batai ïa kane ka dkhot kaba ar, hangne la ong, da kaba khmih sha U Jisu u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi. Kane ka long ka expository sermon. U Jisu u long u nongpynlong bad u dei ruh u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ha ka sngi kaba ngi mad ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ha ka dohnud jong ngi, kata ka dei ka sngi kaba U Jisu u pynlong ïa ka jingngeit jong ngi. Ka dei ka sngi kaba ngi ithuh ïa ka jingïeit jong U Jisu uba la ïap ha ka diengphna, uba la mihpat bad uba la pynim ïa ngi. U Apostol Ïoannis ha ka shithi kaba nyngkong, ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 16, u kren shaphang kane kajuh ka phang, u ong kumne: Ma ngi te ngi ithuh bad ngi la ngeit ïa ka jingïeit ïa kaba U Blei u don ha ngi. Kaba nyngkong u ong ngi ithuh, bad hadien kata u ong ngi ngeit. U Apostol Ïoannis u kren ïa kata ka sngi kaba u ithuh ïa ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist uba la ïap ha ka diengphna bad u la mihpat. Bad ha kata ka sngi kaba u ithuh ïa ka jingïeit jong U Jisu uba la ïap ha ka diengphna bad uba la mihpat, u Apostol Ïoannis u ïoh ïa kata ka jingngeit. Te dei na kata ka daw U Jisu u long u nongpynlong ïa ka jingngeit jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 8. Hangto ka ong, U Blei u la pyni shynna ïa ka jingïeit jong u sha ngi, ba haba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Ki briew kiba shu tip da ka khlieh ïa ka jingïeit ka jong U Jisu kim don jingngeit. Hynrei ki briew kiba la pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong ki, ba la kha ïa ki na u mynsiem, la kha ïa ki na ka jingïeit jong U Jisu ba la ïap ha ka diengphna, kita ki dei kiba ithuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, bad ki dei kita ki briew kiba ka jingïeit jong U Blei ka pynlong ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong ki. Lada U Jisu um ïap na ka bynta u nongpop, bad lada u nongpop um ithuh ïa ka jingïeit ka jong U Jisu, ka long kaba eh ïa u nongpop ba un ïoh jingngeit, namar ba kata ka pop ka pynrem ïa u. Kumba ka pop ka pynrem ïa u Adam ha kper Eden haba u la leh pop, ka pop ruh ka pynrem ïa u nongpop. Ka pop ka pynïakhlad ïa ki briew na U Blei. Nongpop um don ka jingngeit, hynrei ba kat uta u nongpop u ïoh ïa ka jingngeit dei namar ka jingïeit jong U Jisu uba la ïap halor ka diengphna. Bad Galatia ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 6 ruh ka ong, hangto ka ong ba ka jingngeit ka trei da ka jingïeit. Ka jingïohsher kam lah ban pynïoh jingngeit. U mrad ba la kñia ha ka Testament kaba rim um lah ban pynïoh jingngeit. Ki 10 hukum Moses kim lah ban pynïoh jingngeit. Hynrei ka jingïeit ka jong U Jisu ba la ïap ha ka diengphna ka pynïoh ïa ka jingngeit. Te kata ka dei ba U Jisu u long u nongpynlong ïa ka jingngeit ka jong ngi. U Jisu ruh u dei u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Na ka jingngeit U Blei u la plan ba ngin san sha ka jingjanai jong ka jingngeit. Dei tang haba la pynjanai ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ha ka dohnud jong ngi, la pynjanai ruh ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi. Ngi lah ban sngewthuh ïa kane dei lada ngi pule ïa ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, ngin pule tang ka dkhot kaba 4 bad kaba 7. Ngi lah ban sngewthuh ïa kane, ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, bad ka lynnong kaba 13. Bad ka dkhot kaba 4, ngin pule shuwa tang ka dkhot kaba 4. Ka jingïeit ka shah slem bad ka leh shibun. Peit mynne ngi la kren shaphang ba kaba ïaphet ïa ka jingïaphet da ka jingshah. Bad hangne la ong ka jingïeit ka shah slem. Une ka mut ba kata ka jingïashah ka dei u soh jong ka jingïeit. Kam dei ka jingïeit briew, ka dei ka jingïeit jong U Jisu uba la ïap halor ka diengphna. To mynta ngin poi sha ka dkhot kaba 7 ba dei, ka ong kumne: Ka ïashah jem ïa kiei kiei baroh, ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka shah ïa kiei kiei baroh. Bun ki briew, haba ki ïaid lyngba ka jingeh bad ka ïashah, haba ki ïaid lyngba ka jingtynjuh, bunsien ka shait wan ka jingsheptieng, ka shait wan ka jingduh jingkyrmen, ka shait wan ka jingkhuslai. Ki briew ki shait long desperate. Hynrei hapdeng jong kita ki jingïaishah lane ki jingïatynjuh, hangne la ong ka jingïeit ka ïaishah bad ka ngeit ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh. Kaei kane ka jingïeit kaba ngeit ïa kiei kiei baroh? Kane ka pynshisha ba haba la pynjanai ïa ka jingïeit ka jong U Blei hangne, la pynjanai ruh ïa ka jingngeit, bad la pynjanai ruh ïa ka jingkyrmen. Briew bym lah ban ngeit ïa ka jingïeit jong U Jisu ba la ïap ha ka diengphna, un ym lah ban ngeit ïa ka jingkular ka jong U Blei, kam pher ki khraw katno katno kita ki jingkular. Namar uta u briew um pat dei uba la khapat, um pat mad ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ha ka dohnud ka jong u. Te hynrei haba la pynjanai noh ïa kata ka jingïeit jong U Jisu ba la ïap ha ka diengphna, la pynjanai ruh ïa ka jingngeit. Bad kaei kata ka jingngeit kaba janai? Ka dei kaba ngi lah ban ngeit ïa kiei kiei baroh. Kaei kata ka jingïeit kaba pynlah ïa ngi ban ngeit ïa kiei kiei baroh? Ai, nga ngeit ba ka dei kane kaba la thoh ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 8. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 32. Ha kane ka dkhot ba 32 phim ïohi ei ei ruh hangto shaphang ka jingïeit. Hynrei kito ki dkhot hangto ki batai hi ka dei ïa ka jingïeit ka jong U Blei kaba ai noh ïa U Jisu ban ïap ha ka diengphna, khnang ba da kata un ïoh ban ai ïa kiei kiei baroh kiba don ha u bad kiba don ha u Khun jong u. To ngin pule kane ka dkhot ha kane ka por, ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 32. Uta u bym shym la bynnud, u ai ïa la u Khun jong u hi, uei uta? U dei u Kpa. U bym shym la bynnud, u ai ïa la u Khun jong u hi. Hynrei u ai noh ïa u na ka bynta jong ngi baroh. Kumno te un ym ai lem bad u ruh ïa kiei kiei baroh ha ngi? Hangto kato ka jingkylli ka mut ba ka long kaba ym lah shuh ba U Blei un ym ai lut ïa kiei kiei baroh ha ngi haba u la ai kat ïa u Khun jong u ban ïap ha ka diengphna. Ha kiwei pat ki ktien, ka long kaba ym lah ba U Jisu un ym ai lut ïa kiei kiei baroh ha ngi haba kat ïa lade u ïeit bad u ai ïa lade ruh ka jingïap jong ka diengphna ban ai ïa kiei kiei baroh kiba bha ha ngi. Dei haba ngi sngewthuh ïa kane ka jingïeit kaba janai ka jong U Blei, dei haba ngi ïaineh ha kata ka jingïeit ka jong U Khrist kaba lem noh ïa lade, dei haba ngi ïaineh ha kata ka jingïeit jong U Khrist kaba ai noh ïa lade haduh ka jingïap ban ai ïa ngi kiei kiei baroh kiba bha, dei hangta ynda haba la pynjanai ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ha ngi, ïa ka jingngeit ruh la pynjanai ha ka dohnud ka jong ngi. Bad ka dei kata ba U Jisu u long u nongpynlong ïa ka jingngeit jong ngi. Bad u dei u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi da kata ka bor jong ka jingïeit jong U Blei kaba ai noh ïa lade ha ka diengphna ban ai ïa ngi ïa kiei kiei baroh kiba bha. Te dei na kata ka daw barabor ngi hap ban pyndep ïa kata ka jingïamareh thong jong ngi. Uwei pa uwei uba la ïoh jingpynim u don ka thong, u don ka jingïamareh thong. Ym dei tang ki full time, ym dei tang ki fivefold ministry. Uwei pa uwei uba ngeit u don ka jingmareh thong. Bad kumba nga la kren mynne, kaei kata kaba ynda phi la san, kaba U Blei u buh ïa ka jingngeit hapoh jong phi? Bad ban pyndep ïa kata ka plan ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, phin sngewthuh ïa kata na phi la san. Te haba la pynim ban pyndep ïa kata ka jingmareh thong ryngkat bad kata ka jingpynim kaba U Blei u la ai ha ngi, lem bad kata ka jingthmu bad ka plan ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ïa ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ka dei kata ka jingpyndep ïa kata ka jingmareh thong kaba la buh ha khmat jong ngi. Te ngi hap ban peit sha U Jisu, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa kata ka jingngeit ka jong ngi. Bad kamram kaba U Blei u leh ba dei, baroh U Blei u leh. Ka kamram jong ngi dei tang kata ba ngi hap ban peit sha U Jisu. Focus. Focus. Ngi hap ban peit sha U Jisu. Bad ngi hap ban kut jingmut ban pyndep ïa ka jingmareh thong da ka jingshah. Bad kawei pat de, ngi hap ban kyntait noh ïa kata ka pop kaba snoh ha ka jingim ka jong ngi. Te kumta baroh kaba sah, U Blei u dei ma u uban ai ïa kata ka jingaiei bad ka bor ba ngi lah ban pyndep ïa kata ka jingmareh thong. Te ha kane ka por ngan ym kren slem namar ka nang don sa kawei pat ka jingkren hadien jong kane. Te ngin ïa duwai na ka bynta kane ka jinghikai ha kane ka por. A Blei jong nga, nga ainguh A Blei na ka bynta kane ka ktien ka jong U Blei kaba long ka nongrim na ka ktien ka jong me. Kumno ban sngewthuh A Trai ïa ka plan ka jong me, bad kumno ban sngewthuh A Trai ban pyndep ïa kata ka jingmareh thong, ban pyndep ïa kata ka plan ka jong me ha ka jingim ka jong ngi A Trai Jisu. Kumno ba ngin san ha kata ka jingpynjanai noh ïa kata ka jingngeit ka jong ngi. Bad kumno A Trai Jisu ba ngin ym shah A Trai ïa kiei kiei sha ka diang bad sha ka mon ba kin khring ïa ngi, hynrei ba ngin peit sha me A Trai barabor. Kamram jong ngi ka long ban focus, ban peit sha me. Bad kumta dei ma me uban ai ïa kata ka bor bad ka jingaiei ba ngi lah ban pyndep ïa kata ka jingphet thong. Haduh ba me A Trai men da wan A Trai ïa ka ban shaw noh ïa ngi A Trai Jisu ha kata ka jingwan arsien ka jong me, ha kata ka jingrong noh ïa ki riewkhun, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.